ya u virus ru tieng ya ketika ru tieng sakat nuken ini empungnya ai ketika covid khat kendai kanoy kun persya ya kini ke klam ting susi ban ong pat ban yo i pat ikan ikan tien ka bakat nong mi khmat to si sang ni dei ban yo ya ka bor ni dei ban yo ai kicing sngai na mar ni yo si sha yo emli u ba lanang pha ban kren pharen ban ni i ba kini ka por unang tang ban kren oj ulong bru bal anang la start hindri ya kata ka cing sempang na i bo pat don dal phim patip ya kini ki ai baro hangi ki don ki record baro de sungu pha ban wan lem ban ni kenduk lem yang ni ban pan ya ke cing sai khnang bangin yo ban ai cing sai ke ka bangil yo ban record ting idon ban penrem ruha ke ni ke por la dakat unung mi khmat un kren ye kini ki kentin ke ba tomat ka bu ong ba ki nong song snong dei ki nong song snong dei ki pa ba ki ba pen ka chia ki ba pen klumari ya ka song suk song sngan ha po bodat ting pen pau cing surem ban la da u emli u smut ho bu kren ba klai ka ni nga kerpat bu pan ma be kan ni tan ka lem sungi ngimdon ka cing sungu suk ya ka ka bula keren bat i kum ba cing keren su ula keren tomat bat insol yang kinong song snong bat kham tam ya ka sinchuk ba snong ki ber koi tan ka ni ka hadin bana kaliang UMLA ka mahti constituency ba da sakhet bha lamare hinnen kasngi ka arp khundai tarik unaitung ula kren lengba shakilat phathai khubor habaidei ba ka jingka ja shaki banta khaput bat ka jilla asam nakaliang kinong yalam snong kiba shakathain khaput block 2 kibadan hapo ka shatri jongka kunhun senchu kirang ba snong border area kila penrem jor ya ka jingkren jong tu MLA shikilat pathai khubor habai dei ba ka jinglong jingman kiba shakishnong kiba khaput ba ka jala asam dagaba kilo ong ba ka jingkren jong tu MLA kalong ka ba kla shibun dagaba wong ba kumbaja ha ka snong yongkhuli kampat juja kwat menno ru ha ka dong ribhoi kiba shakhaput habai dei bat kane kite ki nongyalam jongka senjuk kila ong UMLA patip bha tharai shafang ki rukamlong rukamman ha kishnong ki basha khaput bat shushu utei nong mi khmat ha bakran habai dei bagi bor pulet bapha daka asam ulo ong baka dei hi na ka banta banwanra ya ka shongsuk shongsain jong ki pai ba ki basa shaki banta khaput nakaliang kite ki nongyalam ka senjuk kilo ong ru baka rukom kren jong tu UMLA i kumba penksan ki pulet asam baru penremi ki brio lade bat kilo ongru balada UMLA patip bha halor ki jinglong jingman shaki benta khaput uladei banwan ne kendu yaki bantep khambania halor ki rukamlong rukamman shaki benta khaput bat kilo ongru balada UMLA sungthu bola kran bakla ki dawana u bo unpan map halor ki te ki jingkran ki balong ki ba penksan ki wei bat penremi ki brio lade ki ba shaki shnong bakhaput na ka benta chung phi baro ki rong ba snong ki balai kloi bani dolang wat lang hang ni de cing penbej din banglami ya ka na ka meeting mena ka bangi tang i song sen na ka banta i wei pat i kam ko chung ka senchuk rong ba snong ka balalong hang te po molos nai ka hadin bangila yo i pat ya kini ki habangi pej hapo ki social media ki YouTube ki bala mi saudong keleng chu kali kari si chu ba ya kawai ke kentin ya ba ka chiskran chu nong mi khmat bodon borom chu u ba da sakhet ha lamare na ka banta ka bordar issue halor kan ga phang ka chingkran chu uni u MLA chu ka mau hati kuntu si ba de u MLA chu ngi kum ki tu song ka bordar area po blok tu ba kalapan dung mensim yang ini ba ya ki baro ki cingkran ke bu ula kran te kum ki nong mi khmat chong ki snong ki thau ngi don lang ha ken kapor ngi wan ban pensyai ha ken kapor ya ken ka cingkran chong uni u MLA warlong ro chu kapor u minister chong ka selabi khalia bat ba ka cingkran chong u kolong ba kamdon ganu ka cingi ya khachia put hapo ki border area ka border ka bodon hapo ka Ribhoi district hi berkowai tana kaliang chungi kum ki
nong yalam snong ngayang hang ni wan kren kum presiden chungka sencuk rang ba snong chungka bordar area ka bedon hapo ka right nong tung ngawan ban pensyai ha kene ka por ba ni unong mi khmat chungi u balong ru ha ka chu por u MLA chungka mau hati kondusi baru balong ru chu por u minister chungka celami khalia ngiwan ban pensyai hang ni bau ni unong mi khmat chungi uhap ban tip ti kena ya ke ka bala dep chia hapo ki than bordar lada uni unong mi khmat chungi tip ya ki baro ki bala chia haka than bordar khamtam hapo blok tu unwan ban ye kendu ban ye ngidon ye ken ki record ki bangi labu ka ban kong ki record ki bangi labu ke ka bala chia hakini ki khendiat snam ki ba menswa bat ke ka bala chia hadu mentah ka badang sa penting ya kenika cing pendik chungka sorkar Assam debat ngi pada hang tu ka khendiat ke cingkran chung lu amli u kendo penban yang i kinong ki pai ba nong snong chungka chong ki khasi ki beron hapo ki tai ki khat phra tali ki snong hapo blok tu ka ba la chutip ya ka ba uong ba kamdai ka cing pendik chong ki pulit Assam na ka benda ki nong snong ki pulit Assam ki wan hapo kaniga bordar area tang banlong ki nong yada na ka benta ki pajba nong snong tu ni wem li Ukraine ya kani kantin mar tip bapli ya ka bala depcia hakini ki khendet snam ban nga kwa ban ya thu ro hang ni balada lada MLA badon burom lada phimtip ngidon ya kani ki record ka mangila record hakini ka por house nam ar hacar khat ndriu kaladon kani ke cingcia ba na kaliang chongki pulit Assam ki lawan ban pen praya ko ka building ka bala ai da ka skim na po Meghalaya na po Ribhoi district na ka po kani ka na ka office chong u DI kani ka kabalawan lang ba kani ka SSE skim ban snaya kani ka kabangila apan ong ka ying shet na ka banta ka bam chongki khna school haunu snam la wan kan san kat baki misteri kita don hapo chung kata ka bantrai ki pulit Assam ki lawan ban be kita misteri bat ki lapan pras don ya kanika ying baru kawai bat ki kit lut ya kitiar kitar ki ba labu hak tu ka kum ki simen ki rot ki bat ki wai lakit ya ka hapo hang te haka ki battalion ka badon hapo subuda tingi ikat ke tu kecing ya khi chung pai ba nong suslong ki balayawan lang na du chatalong na banan uwang na kli uwang rengkat bat ka cing ya nyom lut hapo chung ke tu ka kim italian subuda ban yo sei no i kitu kitiar debat ka ba ngi ka penlong yang ngi bangin chop ban yo sei de ya kitiar da kecing ya rap lang ru chung kini ki sang balang fer ki beron hapo ka rikasi ke chungi bat ka kabadang khendet snam kabadang khendet por kalong ban ya thu ba namar ba kani kentin ka bu MLA ong ba kamdon kanu kucing cia kicing pendik sing penwit na kaliang chung pulit Assam ngapen syai ha kani ka por ba kani ka cingcia ka baladang sudep cia sien ha ka snong umru ka ba kini pulit Assam kilawan ban pen praru ya kani ka ying ka balayo along ba kani ka PMEY kah bahadin bila dep ban sna ban kenro ikini ki mau blok bala tap ro ikini ke tin kini ke pulit kelawan ban pen praya kini ke ying PMEY ke yang baduk ko bagi khot ika kade ke ying chong i sidalin lengdo iba syong basa hapo umbro bat nang ta susu kompan pen kat mau ya ke bala lip cia ke ba kinong snong ki baron hapo ka tai ka bordar area kum ka sabuda ka kli uwang ka baron merchant snong bat kli uwang ka kamaran uwang kawai ka don kecing cia ka bersungsi ka ha ka snong kli uwang ka bala cia ba uwei ud karni pali ula syo ula bom du smon ya uwei urang ba kasi uta ude uteng shan mukim uba syong ba sa ha kli uwang hado ba ula sim no ya ka mensim ha ka keti ke chung ka ne ka bala cia ha ka khat arterik balai ba khandai chung snem ar char khat pra kansan ha ka ta por hadin ba uni urang ba ula klan no lawan de kini pulit Assam ban ya
ban ya kene wat ya kene gemet yap chung liu rong ba ban hap ban kit yu u sha sam te don bok ha ka tu kapor ha ba kini ki traying ki bahing ba sem chung u ba tang shan mukim kim siam la sha bat ai ya ung liu ya kene gemet yap ban ra spo sam te lala ban ya kene ha ka tu kapor da ka bor chung ki pai ba rakat ke ching don lang chung ki pulit na po maulos nai apus ban yo ban ra ru ya kene gemet spo nong po ban le ban pendep ya ka bron kam bat susuru kad banangwan kisngi kipor kalanang don kicing cia ka ba snusi kadon ru hakini kendian snem haus snem arah car khat rala dengan bakala kadon patsa ka wei ka dau ba dau san ka ba na ka benta kini ka skim ka banglio na po mikhalia ka snong madan uang lang bar kini ka school ka badon hapo ketika snong hadin bakala yo ay kini ka skim lang bar kini ka SSS skim tela sna ya kani ka ying la de pliang lut ikini ka paya la sedang ban kenro bala sedang ru bandung ya ketika slap ka basi cerong te ha ka por kendet kan san kini ki pulit suka sam kila wanra ya ke CCB bat kila pan prano ya kani ka yung school ka ngipen pau ke cing sungsi na ka panta chung i kum kino ya lam snong baro om tang chung ka snong kli wang hen ringi pen pau ya baro kum ka secuk rong ba snong ka ber ka bodan diri ya berkawai bagi pulit asam kila le ru klau ya kani ke kam ka ba ngila ban ong kani ke kam ka ba kentang ka ba ketak mat yong wat iki kun ki kti chungi ke ban yo ya ke chilang sing start na kani ka slam puli putih na ki pentagi hybrid bat suru ya ka wei ka building school ka badan hapo madan wang ka ke cui ke sengi kila pen pra kani le ka kam siam la dei kata ka school chung ka sarkar ka de ka school ko paseng da ka mission kani mission ka pangile tip ka dei chung ka selong riwar prestri ki bo ikalang khayalap suki hang te po madan wang bat kila seng ru ya ka wi school te kila persyang kila sna ya kani ka yung school hak por ka bidang sna kini kicu ki beril lan ki pulit kilawan ban pen pra ya kani ka yung school ngidon ya kani ki record baro ha kani ka porna ka mentaki ki baro ki ba la chia hapo ka than bordar ngidon ru ya kani ka cingcia ka ba u snem archar khat nyeu ru ba ka sarkar Meghalaya lengba kani ka MECL lengba kani ka MECL ka bala air ya kani ka skim bang ide ban yo no ya ka boarding elektrik ha kita ki snong bordar la stang ban sna ban pentre ya kani ka kam hang tai hapo snong sabuda nrei hadin ba uni kontraktor lawan kit ya kita ki pos elektrik ban sedang lo ikini kicing train tai po sabuda kan san lawan ki pulit asam bat kila kurup ya kata ka kam bat uni kontrak hadu bunda haban pen paino yo uni u pos elektrik ngimla ban tip hadu menta kani kam ka poi hadu hai diskusi ban ong ba ka caka ba uni unong mi khmat sungi bangila chiet ban long kum unong yada na ka banta chungi bu un kran lam mi ko kum kani kam pen ban menta upen bi pen ban ya kan ke kentin ka bu ong ba kam dei ke ching le don bor chung pulit asam ka dei ke ching pen khi pai ba chung ki ka dei ke ching nong da ka no ko kentin ka dei ke ching le muslia chung ki nong sung snong na ka banta ban wan ra ye ke ching bom sung suk sung singan tingi ter hang nei ba ka don ru sibun ki ching sha pen pra ki ching sha pen kelumar ka ching sha pen pra ru chung ka wei ka ying riknyang ka badon hapo madan uang ngai ba hang ni ru hadin ba depan kenro lut iki blok baro saban tap i katukatin aba kani ka skim kawan lang ba kani ka kabala ai da sarkar ka bantakin long snong ban yo ban riknyang lut ha katukacu ka ying la pensna ha katukurkom ka por lawan kesan ki pulit asam ban pen prai kani ka ying ipat ba kadang don ka skim ka bangyon po Meghalaya ka dei ka madan uang ka balasna ya kani ka building ICDS bat ka don ru kani ka cing pensa pending ka balasya pen praru ya kani ka ying ap kali ka bahas sebuda bat ka don ru kani ka cing pensa nge ru ya ka cing tei ya kani bante ya kani ka ying ICDS po madan uang hadu menta kadang sa pending kini ki pulit na po asam ki wan ban khang ban dom ailat ban snai kani ka yi tikum ta ter ka don ru kani ka cingcia ka barang station banta na ka banta kani ka skim
GM kabala khot yaka aka sitendak GM kabadon pocet talong kat bau kontrak dong sna ya kenika cing train ka manta ka tuban ai umlut ikinong song snong hapo hamale ki tluing hapo snong kelawan ki pulit rasam ban khang ban pansange ya kani lele kam dei tangka ki pulit rasam aka menengkong kilawan ki pulit paar kilawan ru da ka bor song kenika forest department balai lawan ru de kini ki beriu ki ba nabar ki bala kami la de ki de ki NGO mo dong ba sno kini ki baro ki cingci ki ba ngi dang don hadu mentah ya kini ka cing ki phalo ya kini ka cing ka wi kendu bodar bat kini ka wi ka skim ka bang yo na ka NREGS lang ba kini ka footbridge ka badon hapo ka sno umru ki pulit asam kilawan ban khang ya ka tu ka cing tre ban hadu mentah ngi 48 pendep ki urang ba snong sungkumru 48 pendep nomor kim 4 sya ting susi ban ong pat ban yo i pat ekene kentien ka bakat unong mi khmat to si sang ni dei ban yo ya ka bor ni dei ban yo ek cing sngai na mar ngi yo si sya ya UMLE uba lanang bha ban kren pharen ban ngi i ba kene ka por unang tang ban kren oj ulong bru bal anang la start hindri ya kata ka cing sempang na ibu padon dara phim patip ya kini ki baro hangi ki don ki record baro de sungu bha ban wan lem ban ye kendu lem yang ban pan ya ke cing sai khnang bangin yo ban ai si sai ka ka bangil yo ban record tingi don ban penrem ruha kini kapor la dakat unung mi khat un kren ye kini ki kentin ke ba tomet ka bu ong ba ki nong song snong dei ki nong song snong dei ki pa ba ki ba pen ka chia ki ba pen klumari ya ka song suk song sngan ha po bodat tingi pan pau cing surem ban la dau emli usmu tho bu kren ba klai ka ni nga kerpat bu un pan ma be ka ni tanaka lem sungi ngim don ka cing sungu suk ya ka bu la kren bat i kum ba cing kren su ula keren tomat bat insol yang kinong senang bat kam tam ya ka singkuk ang ba senang hibar koi tan kanika cing pensai ka bangidon ha kanika por kublai shubu Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small analyte gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have.